Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Uba Medalsing Lyngdoh yang ubu jukhot eid kamu uba pep. Uba day na Shnong rangmau ulayay Bteng ban no Synñiang daki Marbam mardi sashaki arpu South ligi Shnong ki badan hakathan mau kerwan kabaha bahapo ka Southwest Khasi Hills District. Habaya keren bat kilat pathai kubor uba Medalsing ula punpau ya jing sngokya halor ka jingwan lin shop jong ka klam jingpang COVID-19 ya ka jella barok kawai kad hadu bakalawan ra jing hadu kata-kata ya ki pajba haka like kawan katrai ka kata ka bella ka sngi bat bonru na ki longyeng ki balamat ya ka jingkurdo hagi ni ki sngi balalait no kani ka jingmi jong u shakhamat ban no Synñiang na ki Marbam kalong na marba umsuk satya ka mensim klem dale AA kamtam yala ka jong ka dong ka than hakum gani ka por ba Medalsing Lyngdoh ba Synñiang kau hadu arpo poket banirabi kibui ke baduk hakanaga terang blang Synñiang di nidap lagi semua bat ni duai bat tepat yo blay berkuku kerdo yai maktab kumang sai khot ba in nak sai so hakaji unjing ke bang kasih ai bo blay nak kerkuku kerdo pi hapi yang baru hati tam si jam berkhot te kumka jing sedang ban sam yo khau da ke jing sedang sam dari bateng bateng bo ni uriu rang ba ha jing shisha dei na ka Shnong rang mau dei tra Shnong na rang mau di ula le ya ula persang beria don bentah ke ban no Synñiang na kemta ki katu kan itu ligi Shnong kat hadu menta la don lagi khatsan than ru ligi Shnong ki bai la no Synñiang bat Shnong jong phi hang ni ru menta sngi la wan poi ni khau walai dei tangi baret ru tin rei ngatermen bakanung ka jing mentoi ni ta gitu longying longsem ki badok ki badon kam ha ka bakum ke ka por bagi don tang jing phanglat sudah ha yat yang kan lek kawan ke ngaterpat ithi pajba subha bali piang kane kari jing ai subha no ne reurang ba tak ngajukan mau ke jing kren ke jong u ko ju kren na kapor sa kapor ba wat la ngam dei unong mi matru tenrai hakum kane kapor ba ka dong ka than dei kendu jing na snow ba kamansim jong kam suk uang ni uri rang ba usat kren ya da kentin bat na kata ka daw kata ka jing snow jong u ka penlong yu ba kat ka ba ula un ya no Synñiang lem sha ki pat ba ki badon kam ka jing ya rap baru kumbang la ong mene la le ka ni katu ka di ligi Shnong bat usan ang le ru nang ne sakmat bat ngalayo ban ko ni konsol katu ka ni ligi Shnong kam tambat kinong ki kam Shnong ki menteri Shnong bat ngalaya perkhat ngalaya perdai bat ki ngol ralong ko bala subha ban ailam ki longying ke idon kam palat la ko ba katu kan itali kat lai bor borit mangndio ban jadon bentalam ka ban yarap yaki ha bedi kam tambat ki Marbam mardi inda kliang ki Shnong pon tali ki lai yaki jing mod bat ki laso komendo bat kila ai gijing pensyai gijing ki katukan ni gili longyeng baki don kam syai gijing rap hawakum kani kapua kidon Shnong ki bang layo ban ai jing rap sispa tuli ki longyeng don Shnong ki bang layo ban rap sispa san pho tuli ki longyeng don ki longyeng ki bang layo ban rap san pho rupo ter kumta bat ngis kam banang ne shakmat don ki longyeng kumtang idon kam lomba ka jis na ikijong bulay ni senang yo panya ai de kum sim ko pakulod so babe pediang de kum sim ko pakulod na baki ki paro kinang ko bayay beje yanti hot na sutho ngamla ban ai sibon ngamla ban ai ki bahe de gini tang ki barit kijing ai ko jonga kerpat phimdei ban tho phimdei ban don ge jing sno khamta ma bakum ko ni ko por ko ni ni kandu jing e lomba ka jingwan len shop jong ko ne ka khlang ai khublei kit bo kiru yang ye phi kinang Shnong baro pinang iyo ay kamet ko bakot mo kya
Nambol nang di sekmat. Dan gilayo bania ya je yang bani teri kata. Ini umat padi kemet ke bekoi ke bekia alumba. Kejin senai nombor.